Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ki arliang kikur kata kakur Khang mem mat kakur Khang lam jong kana wet berriwar keba marjan mat kasnong maulanong kalapan bena bat kerpat ikinong Jngohkai perthai bakinom yawan kai hak khandai Tarik mentau benai arajar aphuai namar kandan ka jingpen khoj hakitei ki Jaka Jngohkai bat khamtam hak katei kading jeri keba kimut ban pen khoj badu ban snabha yakilanti kisengken hakitei ki Jaka khnang ba kinsuk kinong wan kai namar ladawan kinong Jngohkai hakatei kapor bakidang pen khoj kanlong ka jingpen thot kumta kila kerpat batang hak te kasngi bakinam yawan kai dan ka social work hak hak khandai Tarik ubanai bo khatwe ka bomut lasim tayo teng pring jongi ki arliam jongki kur tingi mut bandan ka social work hak tu kasni teng ke pan epi ki tores baro la hak tu kasni bapin amdan kino kino ki bawan visit and bawan changkai sathe khang lan kan am ta epi ki tores ki bawan te nang ban amdan ko jing thut na ka jing luk sani nang Jngohkai pathe tetang kata hi ni pring jongi jai khong nan ini jai khong lam ka badan hak snong Riwai ba snong Nohwet kita ka badan marjan ba ka snong maulanong te hak hak nai Tarik indan ka social work emang plan begini ya double fee tu jing jeri te pring ka jing ya kiu e jongi pade sidrong gele sina ya kiu jing kieng ki wan ki tores ki mut bani shundor ta kalong ka jing thot em hotu kasi te long tang kata hi ting dan ban snaw hai tu ki reling tadi kita step imut banya le kata kurukam bikin suk kinang Jngohkai bikin wan pun koi in ginshna haru in no gino gibentai badan kam kan nam kin suk in Jngohkai ai hasai itu mar kilang kim dabon than te bawan kilang dunai betul ni ko kap Jaka ni gida don kap pani ko kap Jaka te ni di na pasai ke Jngohkai komen tin ni Khang lam te jiki ko na pedang te kat pani ko kap Jaka ni wan hone nam ni pin shisha ke atu kalenti hi kan kanu bata basha road bridge atu kalenti balik ba basha road bridge kat sakar nu ko benta ko basha kalong shalu stish po wa phi na mateng ki terus ki skra malika sho tingin angin ha balak ba kan gitu benta sto estimate ano ya kata dan di paham nei ile ka ba isha ke ka kat basha mami melang batai te kan bisa section nak kur bisa mo ile posting